Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor news. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Pynrem jur President Putin ya kajing sha thombor ha Pahalgam ha kapor biakran lyngba ka telephone but Prime Minister Modi. U President ka Russia u Vladimir Putin minta kasni ulak pren but U Narendra Modi mentri rangbah ru jangkari but ula Pynrem jur ya katei kajing thombor jongki lehnoh ha Pahalgam ha India. Ha ka jingiakren lyngba ka telephone u Mr Putin ula pynpaw ya ka jingsngewlem kaba khraw halor ka jingduh no ya ki mynsiem bom dan pom bat pynpaw ya ka jingkyrshan kaba pura ya ka India ha ka jingiakhun persha ya ki kam lehnoh ula banjur badai ban pingan ha ka an ya ki nongle ya ka tika kam thombor kaba shirkhei bar ki nong kyrshan jongki ha ka jingtho ha ka social media unong aiktien ka External Affairs Ministry of Randir Jeswal ula ong baha ka jingiakren baro arngut kinong yalam kila pynpaw biang ya ka jingkular jungki banang penjeliu syu ya ka special and privileged strategy partnership happening ka India ba ka Russia umodi menteri rangbah du ula pynpoy ya ka jingkhublei sya President Putin ha ka ya day ba ka jingrakhi ka jingda propose nem jung ka victory day but ula khotru ya u na ka benta ka annual summit ka ban salong ha India ha ka bakul jang usnem